constituency election. To shim ba ka dei ka election kaba kongsan ha ka jingim ka jong phi, kumba long sha kiwei de ki election. Wat nym pyrkhat ba phi ong ba ka dei ka MDC election, ka dei ka election kaba sngewrit, iba rit. Em. Kane ka MDC election ka dei kaba kham kongsan hi ruh lada phi pyrkhat na kiwei kiwei ruh ki election. Namar balei? Ka MDC election ka dei ka election kaba ki jied ïa ki nongthaw aiñ sha kata ka District Council, Autonomous District Council. Kaei ka dei ka Autonomous District Council? Ka Autonomous District Council ka dei ka shlem treikam kaba la ai ïa ngi da ka sorkar lyngba ka khyrnit kaba hynriew, ba kan peit ïa ka hok, ba kan ai ïa ka jingïada ïa u trai muluk, u trai jylla uba pura. Kata ka dei ka District Council. Hooid, paidbah ba ïeit, nga kwah ba ngan ong ïa phi ruh ïa kane kawei. Kan don hi ruh ka khubor kaba la poi sha phi kaba kin ong ba kumno kane ka Voice of the People Party kaba pyrshah ïa ka District Council ka ïakhun ïa kane ka MDC election. Kan poi sha shkor jong phi, nga tip. Kin ong ba balei ba u Bah Ardent mynshuwa u la dawa te ban pyntreikam ïa ka Article 371. Hynrei ko paidbah ba ïeit, nga don tang kane kawei kaban ong. Lada kata ka shlem treikam ka jong phi, lada ka dkoh ka rukom treikam, hato phin ym wad seh ïa ka lad ka lynti ban pynbha ïa ka? Nga la ai nuksa ïa phi da kane kawei. Lada ka ïing kaba phi sah ka dei ka ïing kaba jot, ka dei ka ïing kaba pei, ka dei ka ïing kaba lada slap jaw um, lada shit ka shit, hato phin ym maramot ban pynbha ïa ka? Kata kein ka dei ka Voice of the People Party kaba kwah ba kan pynbha ïa kane ka District Council. Bad ba lada ka dei ka mon ka jong U Blei, bad lada ka dei ka mon ka jong phi u paidbah na kane ka shnong Mawlai bad na ka Khasi Hills hi baroh kawei, lada ka Voice of the People Party ka ïoh ban ïalam ïa uta u lakam synshar ha ka Khasi Hills Autonomous District Council, nga nud ba ngan ong ïa phi ba phin sa ïohi shisha ïa kata ka jingkylla ha ka District Council, bad ka long shisha ka jingkylla kaba bha tam na ka bynta ka jong nga bad ka jong phi. Ngi donkam ïa u number. Ngi donkam ba ngin ïoh la kumno kumno 15 tylli ki seat ba ngin ïoh ban teh ïa u lakam synshar ha ka District Council. Phi ki nong Mawlai, to ai shuwa ma phi seh shi seat uwei shuwa te na Mawlai constituency. 14 ngi don kein ha lynti, hynrei na ka shnong Mawlai sdang ma phi kein, kyrshan ma phi kein ïa kane ka party kaba ïeng na ka bynta u paidbah. Ai ïa ka jingkyrshan. Na kata ka daw paidbah nga ong ïa phi, haba phi leit sha ka jaka thep vote ha ka 21 tarik, to shim khia ïa kane ïa ka kam. Ïa wer ïa ki paralok ki jong phi, ïa wer ïa ki bahaïing ki bahasem jong phi. Lada phi don ki riew tymmen ha ïing ruh, ïalam ïa ki. Ngin ym don pisa ba ngin ong to shim kane ka bai kali ban pynïalam lem ïa kita. Ngin ym don, ngin ym lah hi ruh. Bad lada dei ba don ruh ngin ym kwah hi ruh ba ngin leh ïa kata. Namar lada ngi leh ïa kata ngi long kumba ngi promote ïa ka bamsap. Hynrei to shim khia lem. Mih kein ha ka 21 tarik, ïalam ïa ki riew tymmen kiba don ha ïing. Ïa wer ïa ki para ki jong phi, ïa wer ïa ki hynmen jong phi, ïa wer ïa ki paralok marjan ki jong phi. Leit sha ka jaka thep vote ha ka 21 tarik. Ha ka kyndong kaba phi leit ban thep ïa ka vote, ha shuwa ba phi thep ïa ka vote, khapbrip ïa ki khmat, lehse lada ka long tang hapoh 1 minit. Pyrkhat ïa ki khun ki jong phi, pyrkhat ïa ki pyrsa ki jong phi, pyrkhat ïa kiba sa mih, ki pateng kiban sa mih na phi. Pyrkhat na ka bynta ka jong ki bad sa shim ïa kata ka rai ban pynkhñiot ïa u budam. Ngam pynbor ïa phi ki nongshong shnong na ka Mawlai constituency. Ngam pynbor ruh ïa kane ka shnong Mawlai Nonglum ba ïeit. Nga ïeh ha ka rai kaba stad ka jong phi. Nga ïeh ha ka rai kaba stad ka jong phi, kaba phin